mentang ini pe ya arteli gi Jingrwai election kiba pension shit ya ki ba jong kari khasi hagpur election kawai ga Jingrwai kadai haka election jong snem ar hajar khatra bad kawai pat ga Jingrwai kadai haka election ar hajar ar peulai kedon shibun teli gi Jingrwai election ki bas ngeu tenat ban skam henry kini ki arteli gi Jingrwai ki khamtam ban ya ki wai pat ki Jingrwai election haga ktin khasi bad gine baro arteli gi Jingrwai la thau da uju unong thau Jingrwai kapan engkau kedai ke Jingrwai election nak mentau uba his preaching son Jylla ubade kertong jong ka NPP house nam arjar khatra kerteng jong kedai ke Jingrwai kedai konong mi khmun ya kedai ke Jingrwai la thau da uba SF melingap kedai ke Jingrwai kadon hadu ar million ngot kibas ngap bat kiba page ya kedai ke Jingrwai hakawai na ki channel YouTube kabala upload ya kedai ke Jingrwai nami kisnyam na poisha thau Shisin sansnyam ya yo patlun Kajing ya bila kumulun Karai kapah syusaling krang Kiying hingbun kitin sarang Bat sakwai pat ke Jingrwai election ke bapau pha kini ki sngi ke bamenta ke Jingrwai jong ka VPP ne ka Voice of the People Party kabay khun na ka benta ka election jong snem ar hajar ar peulai ka kerteng jong ke Jingrwai ka dei hau pra bat ia ke Jingrwai ru la thau do ba SF melimngam bat larwai pat do ba S marbo Kajing sinsyar babet ikwa ben khut no u senrom bat gedon hadu 1 million ngut kinong page ya kana ke Jingrwai ha YouTube ha ka wei na ki channel YouTube kabala upload ya kana ke Jingrwai ha upra lamangin ra ha upra